miệt cái bóng ta cả nhiều trick benai September arjar way kumba kasur kinong mulai ko ang ngin yele nginom sange lesi la ap santeli kisngi nado kajing syak dekat jubor kajing em jong urang ba nak snong jongi ba cheris terfil thank you ngilami syakmat kum kasur kinong mulai ban keren syak sorkar bat bandawa ya kata justice kumo pilatip nado kalai fitrek jong penagos beladap ngilapha ya ki apil lata syabaro kilai sangut ki amali jong kebrih nyutrap bakin keren lam ya kini ki isu ke belawan dia hapok kesno mulai jongi kedimans ka bangi labo hakmat ke sorkar nado ka khat pratrik hakapor bangi ya kendo bat ka kabinet bat ka sorkar ya ka ba la donor kat hatu kes sngi UCM Deputy CM ki kabinet rang arngot Pak Hamlet bat u Barrington CS bat kum tatartan ngiladap keren hak tu sngi ba kasur kinong mulai kadawa ba yakini kitab kop officer kane ban suspend mardon nagakam kenang ba lada kondom ia ketaka independent judicial inquiry ngin yo i ya ketaka report ka bakot bat ka bapriang hun kum kinong song mulai bat kum gari ku cek benri prokobai di live twittering ngilalej ban apil syaki MLA kato kanengot amlak bani kenduk lot dai kadi bangi kenduk ikan mau baki ong ba ya kene kakam ka belajar mulai kum kilomik kmat larang ngimdai na mulai konstitusi ro ngin keren na marangi sokya nak live twittering hon ngilayo itika respon ke jongki ke balik singi ong ba ngilas nguhun nomor baki lajubab hakmat jongi dah ke baki ong bangin take up this matter very seriously TKI ke balaja hakan ru tring kabomot menen keski ngilalek ban budin biang ya kata ka apila ta ka bang ngilada pha hakai pitring hakajing budin ka menen keski so ban yetho api badan ki MLA ki belalong willing ban soy ya kenika city ka bang ngilapha hak bang lashna tak format bakin yetho la pi manjur ne ban kran ni kini jingdawa ka jongi ban suspend kini laingot kitab kop afsa la da pi manjur tik bala da pi manjur tik bat soy sundan hangto khanang ba kalong ka records hangi kum kajat benrew neutrap ba kini ginomi kman kidon ka jisokya nam ta kajat benrew ki kran ni kini issue ka jong kayap ka imu kajat benrew hapo ka government lani ki kran ni kini ka issue jong kajat benrew hapo assembly te asokmen menen ngilastang sionol lokal MLA jong ba proses ti saukme hak ba mo uneng kong ulasoy bar ulam keren hi bangangan long kasur nagamta ka demands ka jong kasur kinong mulai happy namar kani hi kadai ka jingkhen ya vakum ka jai ban rew kadai ban UI ya kata ka true color ini i de basai uno u representative u ba phipa nang ta ka suki uno uta u representative u pha pilapha tang na ka benta na kam ta ka jai ban rew tinggi i hang ni don kita ki nong mi kman ki dei ilami hi sakman nakam ta ka yap ka im jong jat menrew ki don pat ki ba artatin namar bayo ka syuki jongki ka kelon lene ka khlem no ti sai sien ngaken tu naklen jongki sur nong mula yakini ki we pat ki parlok ki badan hapok ka kabinet ki badan hapok ka ni ke MDE government PDF bat UDP ki independent hukum jo sngo ba pin perkhat sani bha namar yakini hi ki apil lanika kanika city ka bangila penbut biang sai sisen naga surgi no mulai ngin sa ai kopi shabaro ki constituency jo kini live sangot ban pen kina bakini ki MLA ki jong phi ki long ki MLA ki bakum no ki bakran ya kayap ki imjai benrew ne ki bom kran ya kayap ki imjai benrew kumbalong hi hakalai putrek ngilek individual man la with MLA tidon mendeng jongki ki boong bangi don out of station tidon mendeng jongki ki bangi lay kendo ki lakran bangi menjur bansoy ki menjur ban keren henry bansoy pade amar menen keski
ngisut bakal lengkot kapot ka session kuma ngilayok jingtep kan stang shipotering tinggilah pha lang baki leaders nak ke kongres ngijet i ba proses buat ba Himalaya Sangplang ba in pendam ban kran ya ki parlong MLA kongres jongki ti naglang jong ke UDP ngilajet ya ba met ba ling do kum presiden ya ka PDF ngilajet i ba hamlan ti toy kini ki naglang BJP hoi ngi lai kran bat i baheng nomor bala syai kaski ang ba in sai kenu bat ngi nomor ba idan aplenga met ka bomla syai klan bai ni kindeski ti in sai kenu bat ngi la syai ti iba sanbor ro ngin sapen ko ngo leng bai baheng wala da ngi miyo ban ya kran bahan ba sanbor ti naglang jong ba adelbot naglang ba adelbot la dep soy naglang ba samlin ro la dep soy naglang jong kongres arngut ke bomot ke bangilayo jingtem iba Himalaya Sangplang ba proses ti saukme ti kiwai ngin nampak lak ban petikna kila dep soy kanungut namar ba yakini ki siti nginang bu haki parti presiden dan ne haki MLA ki ba ngila dep IT menen ti yakini ki siti ngin salek sim no shwa ka assembly session ke ban sang shipotring ngilek sim bat ndang ngila sim let's say ngin sa pentip ba yang lempa ki press and electric media bakat nungut na pedeng ki live sanut kidai kidon ya kata gaji sokya bat met bat mensiam lane bat shentur bat ka kamar ka jamin bat bade delbat ro way na ki MLA badan po sarkar mau uru lo soy lo pendikina bolong bala kloy ban kran ni gani isu kayap ka em jong jai ban reu hang hapo ka sarkar tu ba Himalaya Sangplang ro ulah kran o lo soy ya gani te kai ka belajar hakapur bangi kendo yai bare nikton lingdo tongkhar balong MLA jongka makro konstitusi barbadai minister roha kini kasorka nagleng jong i ong ba ngin sai konsol yakani ka subject matter hapo nengkong bat ka bomot nengkong bat u perlok u jong u badai MLA ba samlin malnyang bat hadin kata kin sai yo bane syong hapo ka RDA ti em chum la ban soy tinggilah kami lenti ba let's say sisi arsi insa soy no namar bakat demand hi jongi kalong kabumdei pelapor ni demand tang ya kita kitab cops officer ba unsuspend kenang baki inquiry kalong ba khoi henry kabasusi kalong ba menem stand ngilai i leng baki social media ya ka jingkran ka jong u ba onomla ban soy ya kata ka city kalau phanak sur memulai di ngelas nguduk jingkermen namar ba kum kawin ki political party ka party reulum ka badan ji syanya ba upai ba ka jubab kalong penman na kongpong di skokmen namar ba hagne ka miet menta ngilawan mani kenduk no yo we pat UMLA ubadai na haju party ka bomot iba samlen mangya mai marsen puli yakni ka apil lata pulero yakni ka city ka bangi budden ulaong ba kani ka jingdawa jompi kalong ka basyongnya ka badan kanong rem pemsim ladawa ya ki mat jingdawa ki bom lalong ilai kubur bangi pidawa ba yakini ki bre ki baladon kti ban khat jubor ya ki em jong ba cheres dei ban sospon chwa shpo di ong ngahi kum unom ikmat jong kasok yong konstitusi ngalong bala kloy bat ngasukat man pen EP bahadin bala da puli ka pilata kane kedai ka ka bangla pha nam ta ka SSPDP te ba samlen hang ningi nomor ba SSPDP gidan arngon number 1 number 2 te marsun puli kene nomor ba kidai kedai kataka jingdawa ka bandong nongrem bat ka ba songhong ila shim yo khulong bat ila soy ila penting harus dai ka ba itek ni ba imenjur ban keren ni jingdawa ka jongi kum kasur no mulai te nagle jongi kum kasur no mulai ngisgo ban ai kublai ro yo ni local MLA napo kasok yang konstitusi ba wat lada uwe perlok jong u lesi uang bang hapan ya keren ya gini ngamat hapo ka RDA udang artatin kalau dai ke jong jonggi perlok ba dai ba u konsol ya ka RDA ubarenek lesi u konsol ya siam lada ngasoy hap na hap ka syuki bang asyong
kane kane ka jingkran pleng jongi balesi ki babun ya ke ba kimpat semla soi hang ne kan long be baki kansol mde ya ki kolik hapo ka parti hare ki kansol UCM nomor ba na haban kering umtan nomor ba ke UDP ro kampat semla soi ngelai kenu iba men ba menen ya ka PDF ngelai kenu ba hamlat makiru kimpat semla soi hoi kidon ki wei mar kidon ki MLE kidon ha deng kamet ka ba ke bom dah syat dah kan ma deng sai kenu iki la sai